Sisok atau dangdon lagi bijilan. Hakabaya day bagani ka jingele jungi kumbay laong iba abdan bang menendru yang bangin yale abih dukut. Dia kamut ba nginum aila di kan bakat kandon kata ka jing bom seiso. Andai kandon bikin kata ka jing seiso. Ba hadu bekut ingin yale ba indayo kan yau tau so ba ngini da trang sha bangin yo. Kata ba ngin review kan ka reservation policy ba bangin penbet ka. Te sebut kali nanti sarmo habaya day bagi negi seng halang ba fer mo. Te ho cidon ki ba kemi hagi social media ba fer long ba tangkap to kat nengut long le se kimia teli amalau kawai ba kawai ka seng halang mo. Te hakaji semua jong ki hato ko no halor kane. Pai mo habangi ong spang kaseng halang. Te kidan lala ki jong ki jing smutu, kilan lala ki jong ki jing mut, kidan lala ki jong ki jing syampang. Dia ngem kuat bangin kunto yaki ne namba kani ka jingyaki jongiru ngi habli ban smutu ba kani kamde ka jingyaki jong ka parti kumbala dai presiden jongiru kani ka de ka jingyaki jong ka jatan reo dia kani ka de jingyaki jong hasi jantia u hoi uwar maram lengam bat mulian dia ngide ban smutu ba kani ka de ka jingyaki marmet ka jongi lementa kani ka bangidon menta bat menta kalasai te lada kita kibas ngau ba amdan kam ban yaki amdan kam ban wan ban pini kata ka support ne kata te ka syong haki ka jing smutu jungki andai ka jing smutu jongai te kikun kikti jonga lasai hadin habut ngidon kam te ban penbet ya kani ba ka jing smutu jongai ba kini kikun kikti jong baro kini kibawan haniru kidon kam ya kata kajing penbet jong ka reservation policy jadi nak kata kadaw bangi dan hangni te kita kibam don hangni bat kita kibam ko apan support te kasyong haki ka kajing smutu jong ki kalong kabakum no Habaya day begini ki MLA ki badon hakal yang persya lane ki badon hakal sarkar menu ki bu ya kane ka manifesto jong ki yung ba kin yakren sepang kane ka revolution mo ma na bertanya kane ka di sukam punjam mo habaya day ban ugaro udon tang apun reu te ukasi kampun di bali ugaro mo te kumno kin bun bertama ki banya ni ukasi mo te long haba kumne pat long ba mano umpau hi ai mo bakin wan sakmat mo te long pi umno halor ki MLA ki ino nakano parti kayaknya baki miami sakmat ne. Temo ladang ye kran spang kini ki parti ki badan ha kini ki MLA ki bagi dan ha kini ki parti pa fair te lesi makiru kidang syong kidang perkat kidang evaluate bat kumbang ong himane kitu ki badan hangne di smoto ba ki kon ki jong ki kidan kam ya kalawai te kita ki MLA ki bamdan hangne ha kani kapon lesi ki sngo ba ki kon ki jong ki kimdan kam ya kata kalawai te andai compare lada kidon hai ru katkum ka jing sngo jungki kumbang ong mane la kadai ki sing halang ne la kadai ki political party katkum ka jing sngo thu jungki to kindon ha ki jaka ki ba kidon andai mangi ki badon hangne te ngin syang bat ngin yale ki adu bangin job bangin da poi syakat hong kata bangin penbaj ya kani ka reservation policy Te habab hai hagi social media ba hagi komen mo ki ba ki la ki wen te bat kaban ning kong ka ba yosoi ka tin ka ba mo pen ki mensim mo ki view ko da balang babun balang te ha jong kane ka seng balang hito mo kong ba sa sudi drip iba arden te long baro kini ki ki ba don ha ka sarkar mo ini de drip lang te hato la da kane ka jinya ki minta kam sisok te nasrai kan poi ka free training don kilat ki ban how to main naga liang jong pi kai sa pai mo habaya kronya kata long naka hitu daga baburo meki gitu gikran na ka liang ka jing smutu jongki gumbang mo tenga pada nak liang jong no hikai kumu no hikai nasno ba ngimdei bang poi shadu kata bang poi shakajing musnam kidan sibun teli gilat kilenti handai lada ke kalapoi hadu harendang pada tengi hap penjingi te kalong kumju kan lada kani ka jungi ki jungi kalapoi hadu tau put bangin omla syu ba ngin le da kumnu ru ngi hap jungi te kasyong ha kata ka situation ha kata kapur ngin jungi kumnu bat kata ka jingi kalong ba ngin pinjingi langi kita gi wei ki bam tre ban support ini ne ngin jingi hi maki bat ngin kawang ki sta syu bangin pej bakinang ne em jingi te
Andai bangin ong ba nakaliang jongahi bangin resort sa kata ka violence ke de long ngampwahi bangin resort sa kata ban ngampwaru bangan encourage ya kini ki khadba asi jongi bangin poi sa kata namar kanu hi ka poi sa ka jingi umsnam kam jubha namar ba uba im dakawat uyap ru dakawat tengi haban smutu ba kandon bi kanong yangi ladang ile ka kam babha kandon kanong ka babha ladang ile ka kam ka basniu kandon kanong ka basniu tingi kwa abet bangin hikai thamai kan na du gisna menshwa ka khandai spa khandai puar ka khandai spa khandai punyo ka khandai spa nyu khandai phapo ba kunta tatar ngai I ba kala don violence ha ni ka jalla jangi kala don ka violence ka bajur bha ni ka jalla jangi shibun deli ki mensim beriu ki ladu bat haduk mentangi I ba jaka ba kata ka jalla jungi kan nang khamha ndai kala nang kham sniu pun ban ti ngamla ban juba ba palai ba kata ka jalla jungi kala kham sniu wat hadin joki kata ngut ki beriu ki bala ngat ha ka jingsha pendram nani ki bala kunta mo ki dan ki bala sya siat yap tu ba kunta tata te ni puram ki namar ba ki la ki naban ta jungi la ki naban ta kalawai jungi handai ka jingi ale jungi nang ni syakmat bada kala dei ban long ka ba khamper namar kum ba phi ha kasnam arajar khatra hang te ha thamator te ha ba kitu ki kena kasi ki la sya bos te bat khamdan arrest te upai ba kasi ula dom ulami ulawan syakmat bat kala don kata ka jingi ale ka ba shibnai lantar ki internet ki la khang bat ki yo ki hat ki la khang ndai ke ai ka mami hadin jong tu ka jingi ki kalong ba sansnam kini ki dakar lani kini ki breu ki ba shong illegal hang the ha tham motor hadu mentai ki la shong penman kum kisim menshua ki pat yo men shong kum kisim dangyat kali nang tu te ki kali ru ki dangyat ka yo ka hat ka dangyat normal ndai ha kini ki sansnam balale hadu menta la shong kum kisim kila don kini ki security ki bala ka ki hang tu balikan kila don kita ki security namar ba kajingele menta kala affair ladangi penonkam da ka violence kita ki wei pat ki judge bendeo ken sa penonkam da kata ka bor jong kaan kumno ba ken yada yala dia lalong kumbang yale mangi para mangi bayakawang mau buat basiat tiar gas udah ujungi tambang yale kum ngimla balai namar uturu trai ela ka duty ngiru ngihap ba nginyale namenta jungi de kajing ka kubor ka bangakwa ban ahi kalong ba kajing yale menta kala pher kamdei shu kajing yale da kabor met kala dei kajing yale da kabor jabing ba kala dei kajing yale ba ngihap bangin sian kum kibesen ba ngihap ban jamnot kum kiparu kum balong ka tien jong blai kapor kala dei yangi kini ki tribal pangin smotu ya kata badru sakawai ngimkwa ba kandon kanu ka jingi apher lani ka jingi kan at hapadeng jongi bat ki garu ngimdi bangin smotu bakala kani ka ditang katrap jong ki kattu katni ki badan hakabor ban penbit yala ki jong ki patba bang mangingi khamha na banta jong ki rengim smotu pada ba kata katrap jong ki kalong ban penyap hi yangi but sakawai kumbang ong bangim dei bangindon kata kajing dia fair jaj bandre padang jongi bajong ki garu namar ba ladangi bakla mangi ki pajbur tang kata uniwei pat ujaj bandre ula up thap akani ka jella jongi la aslam ha ba unio bansim kabu yo usim kabu no uniwei kat bangi dang yasrut para mangi de ha kata hi kanong rem ni kwa bangin yeng batu nginlong ki bajai tu wala ngidon kata ka jingdom wala ngidon kata ka jing terha po kadono bat ka mensiam jungi dengi hab di ban smutu ba ka jingele jungi kalong persya ya ka sorkar bat kita ki breu ki badan hapo jong ka sorkar omdei bangiale persya ya ka jaj pendreu ki barok wei dani persya ya kita ki wei pat jaj pendreu ini ki parlok garu ki badan ki ko garu res tang ko no तो कबलेश pun sale ka por ka joki hanen por utama koblesh